megalayapost.news Pangganti ki khun samlam badon sab ki kamile kai football baru si benta banira balor ke jingta jong ki jingdi ki besniu kamtam udrong ubal penjot yabun ki khun samla kaum sning people front kalarai ban penlong da kawai na ki lempung ile kai football bala ai kerteng UPF Super Cup tournament ban sepenlong hamadan ile kai snong umran yang bernai habakran skilal patai ko bor general secretary ke UPF uba kidorius kar baru sports secretary uba Sumarlang Square kila ong ba ke UPF kal shemi kini ke sinjam ban penlong ye kini ke tournament kade ke jing trang ban ailat ki samla badon sab ki kamile kai football na kisnong bahab ha ka umsning constituency kilong ru bagane ka tournament kan sedang adu ka arpsan tarik rusa or jar pupsan ha ka baga bayrung kan long tang ar jar sanspa ka wi ka kenhun basimenta ban na kalyang ka UPF ka angnut baki kenhun ile kai na kisnong bahab ka umsning constituency kinwan ban simta knang ban penlong ye ka tournament ka bajob bat ka ba jing mento ye kisamla kile tu ru kum sibenta ban perslur ki kenhun bawan ban simbenta la pen kre ru ka kusnam na kamta ki kenhun bajob ha ka baga kenhun ka balong kala du kinyo ban khur ka song pisa ka basilang bat ka bawan ba ar kinyo e ka song pisa ka basan po hajar shushu kilo ongru bana kalyang ku UPF ka khot ber ka yere borok ki kenhun bon wani simenta ha ka ni ka tournament bat ka jingwan simenta ki kenhun kan long ka jingjob kalor ka thong ban iron san ki samla badon sam bat ha ka ju ka por kan long kum ka jing hikai ban khun persha ki jingdi ki basni bat kam tam udrong ubalong nong shun jong ka imlang ka salang susu nakaliang jong ba Sumarlang Square ulai tu ru bag UPF kalarai ru ban penlong ya ka youth soccer kan ka ban sedang nadu ka arpsan tarik risau arjar pusan na ka ban taki kena senrang bat kentai nadu ki bladap san senam karta hadu khat khandai senam karta Hagresha futsal turf Maryland umsau nong kharai bat ka neru kan long kawai na ka thong ban sei madan ya ki samla don sam ha ka kamil kai football te haka kerteng jong ka UPF People Front haka jingelam lenti jong Presiden Badan Brom jingi Sir David Lengdo ni nakaliang UPF ni penkre ya kane ka tournament ka UPF Super Cup ka mendai na bata ki khon samla jong ka dong ka than ka umsning constituency ya ka bangin sedang nadu ka arpusan trek jong uni brai Oktober bat ngin penkut ya ka haka khalai trek ubnai November ki berjob agak ka tournament kinyo ya ka prize money ka balong silak tengka ka runners up kalong sanpo wajar rengkat ki trophies bat ki wigwi ki jing ai sobha nangta ka bairung hagane ka tournament kalong 8000 sanspa si team bat ki players ki bala banile ka ni kilong na bata ki tu ki club ki sinong ki badan hapo kaum sinong hapo ka umsling constituency hajo ka poru na khat subha ya wer ya pi baro ki samla lani ki club bat ki sinong ki badan hapo counseling constituency mafino ni simbanta hagani ka tournament nama kani hi kamdei tang ka tournament bangi squad ban penile kai henrei ru ban penlong baki kena kin kial lagi ni ki jingdi basni ki bamanta bila iman ka por ki lami mo ki la jelai te daga jingo ni simbanta hagani ka tournament ki bon ki kena kin yola jolenti te hadin kani ni ko ban ya thu ru ya pi ba ka UPF ka penkre ru ya ka youth camp na bata ki kinaret ke banado sansnem hadu prasnem hadu ka khandaisnem ka bangin pelong ke ka kam arsen stio kata ha ka si thodieng bat si sajan ka bandai lai banai kanthi na bata ki khna ka banlong hangte hapo madan hapo umsau nong khrai turf hangtu Maryland turf min pelong hangtu te kaniru ka ka wei na ka banta ba ka UPF ka shimya ka sinjam ba number boro ni juang drugs henry ka pat kalenti ka bang ni kwa ban pala ikna kalong ba kin klet yo tu drugs kin kan mau ka sports ma ba kinyo ka met ka bakot bakya ba kinyo jingbat jing perkat ka basai te na kata ka daw ni kwa ban pelong ya ka camp rengkat ba ka tournament ha ka jo ka por ten kami lenti ya pi baro ki kami ki pa ki numbers ki dan ki posters ki city bangila pha ki snong sabab ban sim kya ban phun yang ni mat min yo ban tip ya pi ya ki jingdan kam ha gini ki kam bat ru ha gini ka tournament ka bangin pelong mata tenaga yang jongi ka umsing people's front ni ai kublai ya ki kinong snong jang ka umsing constituency hi borok kawai kerpang ya ki khun samla bat ya ki sport club paper ki bahap po ka umsing constituency ngin sa pelong ya ka UPF Super Cup football tournament arja arpsan kaban salong ha arpsau trik menta ubenai bat ka jaka kandai hapo ka badan football jong ka sport club umran yang bernai tinggi kerpat ia pi ki tim sinong barok bapini sim benta ha kini ka football tournament kaban sa long menta ubenai bat ka jing temu jong kani ka football tournament ka long ban kentiu ya ka sport
kam kerpang ya ki tim snong ba pinyo ben sim benta kam tam ba kadi ka tournament ka ba pelong benta ka long ba ka prize kan dei ka ba silap ya ki nong job ti ka jing temu jogi ka UPF ro ban kentiu ya ka sport nang taru bangin ya kon persya ya udrops balahir thma ya ki kun samla pat kum juro kiwe ki kam sekri ban kentiu ki emlang salang ti habai di bakani ka tournament ka ba ngin sa pelong ngin sa IT HI sports secretary jungi in sa patai syai ya ki details ya ki jingdon kam ya gitu ki club ki tim sinong ki ban sa sim benta ku besibo Megalayapost.news